Open Spra yang Skate High Secondary School Shillong Father Theobor Kasentiu laong baka CM Kajbuk Kalayarap itu ki kena kamtam dan kedong ki bamyo ka jing hikai ki biang. Habakaran mentakasni kesan tarik uyong ajab sanah den Melayu ay Kristen matrik Father Theobor Kasentiu laong ba. Laong bakani ki CM Kajbuk Kalayarap itu kena si bakamduna kayo kot ki bamyo lat banai sekolah man kasngi Henry nam tag itu balik high school giba biang lapan suk project gibat nyeper yau bat ke nyeper yau kena bulan hasor bat nong kendong. Habakran sepang kani ka CM impact Kajbuk ya ki kena hi kiba ka jingyarap kan selong hi tangi kini ki kena kiba sya ki school nong kendong se kiba kimyo jingkai bha ki nomor kato ki kena kiba pule kato kan seirap ki ban pas hendai ya ki school sisa kiba don ka jingkai kiba man kasngi katopat kala pensuk pala di kena te kan sadon hi kata ka jingya per dan ki kena kiba pule ki school kiba kam biang ki school kiba kam duna kiba ayu te kan kan seirap hi tangi ki kena hi kiba duna ka balaj school ki lesi kiba don ya kalat balaj school man kasngi nama dalang ba ka jing pule joki na kato kaya rap ki bantok katam kita ki multiple choice questions answers gitu kato kaya rap kita kena handai daya compare pat kena ki bala start palat ki babiang ka jingikai ka babiang ki tuition kato te kala ya penya per yo kena badan hasor kena badan nong kendong sepang kata ka jingkeli te ho habanga ong ye ka por pangayo ya kita ki CM Kajbuk tenga laong ngalapan iswai kinong kai ki badaya kitu ki subjects neton hi kinong kai ki baong badan ki neki ki subjects ki ba ka jing patai baka ke badan ka syllabus ka compare kan diat neton ru ki question and answers ru ki bakla kita hang neang tai ki habang ong ki ban pej bhai kata te ki ong nga kita khoi kita ni hang neang tai ka kubur ke bangla ko aban ai sekiwe pat ki kena kalong ba menta ba ka ni ka NEP ni ba ka jinglong ka jingman ha ka education policy ba ka jinglong ka jingman jong ha ka imlang ka salang mo nga ka kubur ke bangla oi kena ba lada makihi ki kwa ban kiu sekman ki haban tresitom ha ka jing pule namar ngayo i ba ka jingnang ka jing start kan penlong brio man brio yo kena bat kumju ru ka imlang ka salang ru kan kiu dada udan ke jingnang ke jing start namar habat don ke jingnang jing start dadon ke jing ke jing stom kiba ki kena ki kendu ne ki bawan ha ka imlang ka salang habadan ki brio ke start kan yarap sipun ba ban pen ba ya ki bopun ba ki jing kiba ka imlang ka salang ka kendu bat ki kena ru tika kuburi kata kata bak kena udehi ban trestom kontam kam pulih dongi dei ngidon R section uni kena uba wan ka second rank udei na po savio generate udei uba ka section C jongkane ka secret hard boys te ki activities te kumta ngi ka banikong shap hi ngi focus ba ka academic dan ki co-curricular activities ru kidon hi hendai ka ba kham kerpang kadehi kata namar ba nga kumu principal ru nganget lada ukna hi udon ka jingnang ka jing stan ningkong shap de kata unsa kiu sekmat bat lengba ka jing yarap jom kiwe ki activities ru kum ki sports ne kum ki school week ne kiwe ki competitions kiba ngidon school ba kiba ngisim betaru sya kiwe ki school daki khot kunto nganget bakineru ki yarap ya ka jing pule ki jung pan sekmat jong ki kena kasi ka jungi kapet ban ong badai tam kena ne nong kai ne haba yadai ba kapule ka puthi ka ka ba ngangai kalong kum ne ka school ru ka de ban tristom kena ru de ban tristom ki kemi ki kaparu ki de ban yarap haba ngia trailang ka kiu kata ka jingnang ka jing start pakum ju ru ka kiu hi kata ka ki ban wan sekmat mo kam ki kena ki jungi lada su ong menta do tristom dong kena ka school ru ne kinong kai kim tristom ne ki kemi pa kun yarap kata ru kamlong handai ka de ka jinga trailang hi paro nadu ki kemi ki pa kena nadu ka school bat kade kin kaban ngangit ba kade ka
kau kadai kawai ke ba yarap ya kena ban wan sakmat bayar keren bakane ke NEP hoi menta dang kumu principal ro ngadang ikul mari hendai suang dang ila daklaya bet try kan sayarap hi bat kan sedan ru ka babharu kan sedan ne ka ban penong yu kena ban jaitu ru kan sedan namar ba hakane ka NEP ngayo imo ba ladaki kena hi ki ba singothu ya ka kan sayarap sibun kam tame gitu ki kena ki ba kam duna haga jeng pule ki jeng putiem hendai ki kena hi ki ba start kan sa yat pada ka kumoi ke kunta engu yo play mo ubah la ker ku kedo e ka school jengi kam tame ba uni i ban chan nongrum ula wan sakmat ha ka second rank mo jang ka list te ai ku play uru ye kemi pa kam tame u ba ula trestom dei ka jing trestom jung u ba ka jing rap jung play ba u la wan sakmat